Bro kumno? Ba kumta shi jingwan kai kumne. Ni flop hi la. So flop bro. Flop la, bro. So enjoy wa la. Saw ka um ne bro. Saw ka um kan. Ïa jingïoh bro, bro. Ym ïoh, tang pyndei um ruh kjar ruh la ima. Bro. Imat ïa ti surok pynlait briew la imat. Kumno, khwai dohkha ruh kam ïoh. Ka long, kam long ne khwai dohkha ruh. Kam long syndon. Khwai kumno ym ïoh ïa ruh. Ei, phi sien phi khwai dohkha mo, phi thep ïa tiew. Oi. Le kaka le phi. Stop, phi pro la mo, la khwai dohkha. Shu biang hi. Noh riat ki briew de kane ka daw mo. De kane ka daw le, tus. Kano pra bia ka ju ka jingmut mo bro. Biang ka biang mo. Shi dos de. Shi dos de hi la mo. Bria kren kai mo teng teng. Kren kai bro mo. Wah, wah, itu bro. Sampai. Peit paralok. Oh, sohra peit. Ïa peit ka imat shuh la dos. First gear, peit. Oh, bo, ïa first gear, imat ne le. Wan ai le ni lo le, bo, le. Oh, dem kan le. Shano le surok tu le, la bong le. Klas surok de le. De, de, shane le. Oh, le dos, kane ka bong le dos. Oh, bong le, imat shuh le. Ïa ka la ïoh wei le. Palat le ni lo. Oh, bong le, lait surok. Te la pynspeed la kut, la pynshar riat. Oh, koi, ïa peit ïa first gear le, bong le. Wan ai le lo kane ne le. Ba bong le. Oh, ka speed la 14 le. Daripada surok ba wan barang luar Shillong eh. Ko ete la dep kat ko ïeng shuh ra. Oh, good Lord. Slow, slow. Kat riu speed. Ka diang ka riat suda. Ka mon u nala. Mantap ka leh. Oh, lawai. Lem, lem, lem. Oh, stupid. Oh, stupid. Mimat leh. Pasi leh paralok mimat leh. Hap kren da phareng leh hyndiat leh. Hap pynlait ïa ka slang leh. Dang ring na. Ha? Dang ring. Dang ring. Dang ring. Ah. Oh, leh. Ka surok. Lei dum, lei thlip, mei. surok bym ju ïaid la kut ka. Dei na kane ka daw leh bro, snoh riat ki briew, ki mihmat. Ta kan. Ki ñiah kali, ki ñiah bike por ba duk lo. Noh sha riat beit kram beit. Ki ba ïaid barabor kumne te dus, ym ithuh shuh te dus. Jar te dus. Jar leh bro mo. Ha? Jar leh mo. Jar kan. Dang ngi ba ïaid man la ka por leh kumne te. Kumne te leh ba bang leh bro. Bro, lai ba plang te bro. Plang kan. Yeah. Oh, ba best kan. Shano surok bro. Awai, song ba lait surok leh bro. Nangta leh. Oh, bang leh bro leh. Ba shu ïaid artat beit bro. Baik. Eh, bha leh. Te jai. Leh. Ba ïaid jai leh bro. Ym pynïang la kut shibit. Ïa first gear kumne te bro. Dang biang hi bro, ym pynïang katto te. Dang poi hi ma. Dang poi bro. Sa 100 kilometer ka dang ai. Dang biang hi bro. 400 kilometer ka dang ai leh bro. Leh bro. Leh kawang Suler. Bang. Wai wan Suler. Akut tat. Akut beit bro ka sngi. Kata ka jingwan kai da bro kaba. Sat bro ka sngi. Sat, sat kan. Bro. Pas ka light. Shano surok bro, mat shuh leh. Ïeng shuwa leh. Ïeng shuwa, am leh bro, ïa la ka ïa leh ski ski. Lo bang leh. Ni nga sa khrai leh ata shong. Sa khrai bro. Okay. Khih sa bro, khih ka ba mon mile ra ñiah prut leh bro, am kyllon ra bro. Tu sla soma leh khih wa dum ni leh. Poi sha riat man. Mile leh bro. Ïa tu bro. Ni bro, la bang leh. Shano surok bro. Jynjar ho leh, da dei wan da saw shaka la biang leh. Da saw shaka leh mlong leh bro. Nang dum shuh shuh bro. Shano bro. Wai la wai. Oh, bang leh, mi mat leh bro, ïeng shuwa leh. Mi mat leh bro. Jynjar ni surok, oh, bang. Oh, bro. Lo te. Oh, la bang leh, te ñiah bike te leh. Surok ba ïaid man la ka por kumne te la wai. Ïa nga phi pynking ma loi. Mynsiem ruh doi doi. Mynsiem ruh doi doi. Hap shu rwai leh mo, long thyndai jingmut jingpyrkhat de. Man kham thyndai jingmut jingpyrkhat de, te la kut leh bro. Kut leh ngi tension leh. Ïa nga phi pynking ma loi. Oh leh. Bakla tok la hat seret bro. Ha kan. Stu ka riat ka dum pat de paralok man pyni ruh. Oh, la wai tat. Surok ruh ngim ïohi. Ka jingdum ba la palat. Plie noh ka light ne bro. Lom noh bro, plie noh ka light. Dum baroh hi kan. Oh, leh bro, mi mat shen leh bro dei. Mi mat shen dan. Oh, bong leh. Oh, bong leh bro, plie light leh. Mi mat shen leh bro. Come on. Man dei ba marwei te la ïap leh bro ni te. Bro, la kut bro. Tong ma don arngut. Para satar. Itang itu i maw bai. Guys. Te poi shano leh bro ni leh. Poi sha ba dei ne poi sha bym dei leh bro surok. Shu leh bro. Oh, leh surok leh, ka surok leh. Poi sha bym dei ne thare. Dei leh bro ni. Oh, jar jingim. 8 baje bro, in poi ïing shibit. Shu ba than ne bro. Than kan. Ini sha khlaw bro, dukan shiar ne bro. Ka light rum don ne la shane man. Shu bro, ka don light la. Ni light ne shane man. Sha khlaw bro. Kamera ruh ym ler shuh, la trei lo. La trei lo bro. Ñiat sa ñiat bro kamera. Tu la long la ñiat, tu la kami mat. Ym tap um kamera bro. Okay. Mat lang um ki lens bro. Mat la. La me la de. La me la. Shnong briew la bro ma ne. Shata da kham ha surok ha. Bro. Saman bro. Saman kan. Oh, la poi shnong briew la bro. Sor la im poi shane te. Sor la im le bro. Dik sor la im le aku le bro. La wai le bro. Trei khriat ne bro. Trei khriat la. Saba sakhrai to kam shong ruh. No le bro, shong ha bro. Bro. Bro, le bro. Kelon bro. Ya, bom bet ke ring kamera le. Ada. Satu ka surok. Ka jingdum o ba la palat. Bro, te. Trei palat le bro. Khwai de wai bro. Khwai de ata kan. Oh, khwai de ata. Khwai de. Bro, so la lip kamera le mynta ne kren phi. Le bro, le. Le, le long ta bro, la trei ka. La khynñion hi ka um mi mat um lo. La trei ka um bro. Te kumno phin la por tlang lashai. Ha? December la lam bro ma. Khot lei te ki regular viewer jong phi le ma. Oh, sa khot beit kan. Pynlong jingkhawai le ma. Shawa wis tu shi jingkhawai. Pynlong wis tu shawa le bro, ïa share ïa tip ma dei, dei. Oi. Tip top bida wan. Bida funding le bro. Oi, da funding kan. Ai sha dei funding bro ma. Oh. Share beit da ka Lebong Sniang bro ma. Biang wei. Da ki bom bam da sniang ro da siar. Ki bom bam te bro. Khwai beit da dohkha nang tu hi bro. Ma. Pynhap da ka jar bro ma. Ka biang le. Nai ai shu le da khwai ro. Ada ka jar le bro. Sha kem ba le. Lele le bro. Tak shisien bro. Biang hi bro, taru. Te bro. Jngai sha le bro, ta ka lynti. Jngai kan. Am ka jngai ba dum lo le. Ka speed tang 20 bro, mynta la poi. Speed tang 20 te. Oh, bro. Te le. Tang 19 me, 20. 19 20 bro ma. Hynñiew. Ym la kham stang le bro, lo shini mat. Stang kan. Long le bro, kum shini mane. Surok kham heh mat shini ma. Oh, surok la kham heh le bro shini. Bro. Ole saw mane amne. Saw bro. Poi shi shini bro. Te tip shu le bro, mi shu le ni jaka. Ni, shnong briew le, bro, shnong briew le man. Poi sha saw man bro. Ni jaka le tip top le. Ka kane le. Ka hotel ne bro, man. Poi start itynnad le bro. Hotel ne bro. Hotel le. Em hi. Dei hotel dei pa phi. Dei ni. Ka sei pa phi. Itu la jaka la. Ka sei pa phi don hotel le bro. Don kan. Oh, le briew le tu tur le. Mat le. Wah, la peit dom le tu briew. La peit dom kumno le bro. Mat le. Le bro, no nga sei pa phi don hotel em. Don kan. Te kumno ka ïaid ba hotel i pa phi. Shu biang hi mynta por lyiur ne te. Por lyiur ka bun nongwan ma. Ka bun ki gas ma. Hoi. Du briew bai, rah da ka light, tu ha bro. Thias kan bro, tu te. Tu la ïoh i bro, red kum tu bro. I bym don te slide dem long eh. Ade bro. Shane don ïa ngi la rider. Ha? Shane don lain leh, lain leh le bro, don shane. Don kan? Paheh surok shane la kham thias. Amo te kali ïoh i nem ïoh i bro. Tip top. Ta te phi la kham speed ka so. Di khriat le bro. Khriat bro. Ah, bro. Le le le, poi kloi. Shane la kham long paralok ban ïa race ruh. Dum ka naw lo ruh. Don lain leh na pdeng de. Ni aso jam thait kata de. Poi surok heh de. Oh. Tu rider na? Rider, rider, bro. Oh, rider, rider. Tu paralok. Wah. Malan le ai briew. Bok eh. Tadi ba ha, ai slap te la ïap, ïa shi slap miet, shi khlaw ïa. Jauh slap te bro, la khlaw lang te bro. Khlaw masi bro. Wah le bro. Tip shuh le bro, tip video nom no le, tip ring habar le er ne tip clear ka sound nom no. Plan ka plan le bro, le er ma tip tip shuh. Eh, paralok, wa ïa so ïa i mo, ïa ring ha bujur le er de. So ïa i dang clear ka sound ruh. Paksa jingkynmaw bro, kane ka jing ïa shang jing ïa paksa. Shang perliur tu mo. Sa jingkynmaw ïa bro mne. Ïa bro le. Kynmaw sa le tu jingjyrem. Jingïarum ïoh. Jingïarum ïoh. Apai kan. I bym ïum lien le. Kita phi don mynkmie te bro. Kita phi don mynkmie te bro. Pha sapai pynïang ai mynkmie kan bro. Ïa le bro, pat don le. Pat don sa bro. Pat don le, ïa enjoy shuwa ni kan. Shang pyrthei shuwa dang luit ni de dang samla. Oh, bro. Sa pyrkhat pat ita hadien de. Tama. Oi. Ïa shong ai bro, ïa phi shu ren ruh tang smiet. Ïa phi. Long shai phi bro ta. Long ta bro. Long le. Ïa long shong le bro. Ïa le bro, long le ta de. Wat dom le bro. Ah, le le phi. Askar kai le bro. Ah, praw ïa kam kai ne le ïu. Biang le bro. Kynduh wa. Oi. Te pa jong phi te mo bro. Riewspah mo bro. Biang hi. Hotel, hotel Ridon mo. Biang hi. Sa wan kai le sha hotel i pa jong phi sien sngi le. Sa wan, sa wan ah. Wan thiah kai le mo. Ah, free beit bro ïa phi de. Ai free bro. Oi. Ah, biang le bro. Te bro la khriat bro. Khriat kan song bym poi shuh le. Nga don bok ba nga phong da kane ka raincoat le bro. Phi de. Tang ba so ma la sngem le bro nga ruh. Okay. La jan poi le bro i mat. Jan poi tharai. La jan poi le bro shi ïing. Te bro. Teng teng enjoy le mo bro, ïoh poi teng teng ni mo jur lo. Dam ïoh kum kane ka por ïoh te bro ki story ki khana. Okay. Long kumne palat ni story te bro. Oi. Sa jingkynmaw sa beit sha ta beit tharai. Oi. Hello guys, finally la poi sha Sohra. Somno bro. Eh, la bro la. Siew im la bro, khyndiat la ïoh sha, re mynne le la. Jan ïap le la siew. Ap sa ma ïoh sha de. So kumba sa tang 5% le bro jingim mynne. Ko ïoh sha le bro. Te phi nang ma le bro, phi mo. Nang se bro. Tip se le, kren ma phi le, sa ka saw rki shi be le. Saw rki sa le. Te le bro. Phi nang ma le. So enjoy le da ïa slap kumne, ïa dum kumne ruh. Shu pyrshang le bro. Thias le, biang le kum phi. Te le bro le. Te mynta ni le shi bro. Ïa le shi ïew le mo. Le shi ïew bro. Te biang le bro. Kat shba phi ong ngan leit le bro. Le shi ïew le, le peit kai. Shba shi ïew bro. Te shñiuh jong phi la bro la he le. Peit khap shñiuh noh le. Te ban khap shñiuh noh le bro phi. Biang hi le mo. Appreciate ne mo. Oi, am kawei ruh na phi khap shñiuh. Kham ïan sor le bro phi. Dei kai. Phi nang ma le ma phi ni palat le. Shot le bro. Phi la shot le sor tymmen ne bro, tetap ya. Em le tymmen pat da don ba le malu mala. Ïa dei ba phi shot ïa tymmen ne bro, la long jot Abraham le phi. Em le bro, pat don tymmen ne le nga malu mala don. Ta ka long ban khuid shen ka ti malu mala. Em sukhan ba te leh wa don malu mala ruh. Ka dur jong phi leh bro, ïa sri em ïa u John Abraham de bro. Kumta se. Oh kan. Te da dei ma phi leh gym te bro, heh sdok sa kan de ta. Ayo nam leh bro. Bro, bro kita phi celebrity leh. Biang leh. Te leh bro, ni lo ro te wan nai leh bro de. Bro imat. Ha? U don lok shane leh imat ni u lo ma. Don tharai. Te u wan kumne te ma. Tharai ma la ka por i leh shane Sohra te ma. Te dei bym don lok shane leh bro, wan leh ïa u leh shane leh. Don mei tharai. Te na kata ka jingdon lok leh bro. Don saman o best. Tharai leh bro. Te bro. Tharai don ki chik baler baler jong u lo tharai shane. Ma ban dei ruh bro. Shane ba bun tourist leh bro. Dei ga ba bun tourist ba por leh. Ini scooty ruh. Ïa ben jai bro. Rider. Da slap shibit te mo bro. Ha? Da slap shibit te ni shah slap i mo. Shah slap leh teng teng. Sa jingkynmaw leh. Oh, leh bro. Nga ka biang leh bro, da raincoat. Leh bro. Ïa peit shnong, peit kyrteng shnong ruh ithuh shuh te leh bro. Ithuh shuh leh bro. Wow leh, namar masi leh. Briew leh, bok leh, kumtur leh, kumtur leh bro. Jajai bro, jajai. Keep right you tu. Keep right bro, keep right. Oh, twa man i surok ni mo bro. Twa leh, tre. Ïa tu kali tu hap ïang shuwa. Kumi man i man madiai. Right. I la nok ne leh. Oh, ïa dei la nok bro trai. Trai leh. Ma ne leh bro. Ning ni ruh imat. Anok trai, biar nok trai tu. Dei hi leh ban ïa nok, khriat kumne tu leh mo. Khriat kumne leh bro leh. Imat shuh leh surok. Oh, bot kita i kali. Oh. Wow. Lom ka sir sa bawa leh kita ki light leh. Kamera. Ta sa bro. Lom sir sa bawa leh. Leh. Bai tai. Yo, sa bawa de bro situ. Teu leh. Trai de bla sop. Um ka kamera trai. So enjoy leh mo teng teng ne. Leh bro. So enjoy. Ni ta ki light kali lom sir sa bawa trai la jur bro lo leh trai. Trai leh bro. Te la shai, la shai bro. Ati ano leh bro si sngi jrem pala leh. Oh, ya, jilai kai, shano, shano. Edit video leh trai. Hi ba kham smat shang ne bro, ya, phi shang ne bro. Shai phi leh an shang, oh. Oh, ya, phi leh jngi kan bro. Jngi mynta por lyiur mlong leh, ïap leh. Jngi leh khwai ye bro. Mlong leh, ïap man leh marwei leh. Leh, mlong bro. Mlong leh. Ya lam mai bro. Yo, ya lam paralok eh kan bro. Ya. Tau ba ïa bun kam ne. Bro. Ni u briew ñiah kali mynta leh. Baby, calm down, calm down. Leh, bro. Hap ïa jai jai. Ha? Ajan poi Guwahati ma? Ajan poi trai. Ni surok Moria, weh. Guys. Hap trok trai. Em leh bro, dei ba slap jur mynmiet leh bro. Kit ka um ah. Kit ka um. Surok shane de bro, ym shan na bro. Jur pat slap. Okay. Ma la ka por beit ne em no bro, trai slap shane. Bro, to u Tiger rong ïong sha don sa bro. Black Tiger ki stok to. Tip leh. Don sa bro. Don eh trai, u ïong. Ïong tymmen trai ki ai baroh sendon kyrteng Black Tiger trai. Apa ne mo bro? Ni tu wine store i rong shuwa na. Shuwa leh bro, dang sngi plan leh. Shibit bro. Shibit leh bro. Shibit leh. Shibit leh bro. Mano ba kwah wine store paralok. Dang kata por bro, stang khluk leh bro. Phi nang leh phi. Ïa ma nga te leh dang kat ma kwah leh. Por ïu ïu rum leh leh. Leh bro. Ki don por rai te khlung rangbah se la. Leh bro, ki legend ki kham ïa leh bro. Ki kham antat leh bro ïa ka por. Shai phi leh ki la kwah khrut beit leh. Leh bro, phim pat dei leh legend leh. Tip se leh, la hun pat leh. Ni. Ïa lam sino bro mynta. Se ïoh kan Airtel. Ïoh bro. Leh shi dukan khap shñiuh shuwa leh bro. Pha khap shñiuh shuwa. Pha khap shñiuh shuwa tok. Mi ïa stop shuwa leh kamera ma, ni khap sniew ïa ring kamera te leh ym long. Ade ban khap slen na bro phi. Mi hap hi, i ma leh. Ban mih sniew thymmai na. I ma leh. Wow. Kias ka lait sta. Ïa pynrem surok na bro ma. Tip top ka lait ha. Rung stu la. Ïa rung sha kyndong. Kylli leh bro, dei nam dei leh kita khap kylli. Sha leh bro, nam ta leh. Kan sha leh. Kylli leh bro to. Hey brother. Khap sniew em? Ha? Kham khap. Balei leh? Na ka tar u khang leh. Leh bro leh. Balei leh na ka pon khang leh. Shi phi karki. Khang na do slow leh bro. Karki leh wan mangi ruh. Mar ki te ko ki dei ko khap sniew ko pro ham. Isha lak leh ka mira.